U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynpaw halor ka jingdonkam ban pynkhlaiñ ha ka liang ka bam ka dih da kaba pynskhem ïa ka jingkular jong ka sorkar ban buh ïa ka jingthew ha ka pyrthei na ka bynta ka jingpynmih thymmai, ka jingpynneh pynsah bad ka jingshngaiñ halor ka bam ka dih. Ha ka por ba ai jingkren lyngba ka video na ka bynta ka sngi plie ïa ka World Food India 2024 ha nongbah Delhi, u la pynpaw ïa ka kolshor bam bapher bapher jong ka ri India bad ka bynta ba kongsan jong ki nongrep ha ka rukom bam da kaba kdew ïa ka jingkyrshan jong ka sorkar lyngba ki policy ba thymmai. Kane ka jingïalang kaba saw sngi ha Bharat Mandapam ka don ïa ka jingïashim bynta na palat 90 tylli ki ri, 26 tylli ki jylla jong ka ri bad ki Union Territory bad 18 tylli ki tnat treikam ka sorkar pdeng. राष्ट्रीय व्यवसायों के आपसी Rangbah ka jylla u Conrad K.